hadian kendai singi na ka jingha bat ngam chulom hakawa umni na kalyang ki borsh nong jong kalau belai Southwest Kasil District haka janmi jong kalai tering ujiliu arhaja apsan kila yo ban saya ka met jong san kupar lingkhoi na po kawa umni mula ha bat ngam chulom haka telong kubor bla yo lum lai thu ba ya ka met jong u bla yo ban sei na kawa umni haka janmi jong kalai tering ujiliu arhaja apsan kadai haka por lai beji e leki borsh nong jong kalau belai kila lap haka way na kijaka bagi khat ka start ke belang wa umni laban kedo baka jingja jong ka jinghap jong san ko par lingkhoi arpars nem ka day na do kami jong ka apsan trek jemmang arja apsan haka ba ulaha bat ngam julab haka way ni kijaka bakhat shasha hasilinter jong ka wa umni karbau dang le tong do haringkat ki laingut ki ba ulai le lang haka singi babut haka atmur terek ujemmang arhaja apsan nakalyang jongka search and rescue teams SRTS na Shillong but ki fire and emergency services FNES na Maukarwan kila persyang banwat Henry kam shim la seiso namar ke jingwan telep ka umsaw bajingut nakadaw jongka jing palat uslam hadian kata haka atnai terek ujemmang arhaja apsan pan layoi ya kamet jong u baka per halor bat sakut haka we kshat simple liang kabadei ka we nakikshat kabajrong bat ka ba shitam ha pan lethiar katkum ka jinget hu jong uba bijerwa MPS Superintendent Jongki Pulen ka Southwest Kasil District uloong bahadian prasngi jong ka jingja ki klempat lap DNA Henry Daytat haka janmit jong kalai terek ujiliu arhaja apsan ki borsh nong jong kalau blay kila ai jing tip ba kila yo pansay ya ka met jong usan ku par lingkhoi bat la pendem ya ka jing kmi benya ya ka met jong u tang kata laong ru ba haka jing karpat jong kalok jong u late san ku par lingkhoi nakalyang uba ai laurenyang MCS BDO kamau kerwat CNR di blong ula pelat naka postmortem bat hadian kata la IT no haki bahaye ngasem bakin pendap ya kijing dan kam pasti ka nga tasa warnanya apa itu iya baik kedua pun nah network leh network itu jerong sudah boleh